India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasani jana kimat bokong san jong ka khubor. Yap usipa ya dari barang badu jong kari India ubi pen rawat rengkat waka kurum ke jong ha ke jeng hap ke lingsun ha kunur Tamil Nadu. Ka sarkar Meghalaya kan penlong ye ki jeng yalang pili jumut bat barok be de benta lempat kinong mi kemat na kiseng san perthei halor ki kam ye penbet put bat gejala asam ong menteri rangba konrat sangma. Kubur Menteri Ketenat Boarding Joko Meghalaya ubak Prestun Tunsong Basa Aram ke MECL Palat Ar-Hajar Kelur Tengka Kabala Penlang Haki Shiphaus Nemtam Bat penbena syuti ke Sarkar Meghalaya ya kinong tri Sarkar ke jela na kebentar lai sengi minta ubenai ya kebakin hak penia depat da kebawan tri haus nem banwan ki kubor ki babnia Haswa begini pagi kubor ki babnia ngan pensau saya sepi ya kini kijing penbena kari India kala tahu history haba kala laban ya palat shis pak klur tili dawai tika COVID-19 hakari Call India Radio ka iburam ya barok ki doktor ki nurse bat kibe ki nong tre ki bakmat ha kini kebenta bat ru ya barok ki bara depsim ya kini ketika kabala penla ya kari ben kenjo so ni mau mer watla kari kala laban kenjo so ni umau jam jong kejing tika COVID ka All India Radio ka maham ya barok kinong sengap bakat ma persya ya COVID-19 kampat kut kumta ka kentu ya pi baro ba pen let atika no klo ya ladi bat ya rap lem kiweru bakin yo e kan ketika ha kani ka ayam lek men so ban bot gini light ligi kendon besuk ban lek kata deng mas pikir ban lek khoj ya ka kmat bai kiti bat kiar paji na kiwe ki parabrio da armida na ka bentai ki jing tip bat ki jing lam lenti ha ka bai dei ba COVID-19 phone home national helpline number not iwe ar like ndai nyo pra not sound real lani u iwe not new sun u helpline number jong Meghalaya u de iwe not pra but u iwe not new not kani kalong skowi ki jing penbena ha ka jing ko kentip azadi ka Amrit Mahotsav India at 75 quiz bat ka AIR News Shillong kani kalong ka jing kli na ka benta menta kata yo Manu bala seng ya ka Free India Society ngan ong biang ke jingkeli manu bala seng ya ka Free India Society pa ki jubab ki jongpi da ka batho asai ka kerteng bat ka jakasa ni ka address bapura jongpi lingba ka ni ka email address ddornushillong@gmail.com lani pila aruban pa da ka WhatsApp sa uni u number kendai lai henriu sam kendai iwe new kedai ya ke kerteng inung job on sa penbena ha ka bentar ban wan jong ka Amrit Mahotsav quiz bat ka AIR News ka jingkli bamincing tayo kalong manu wala thaw ya ka underground secret radio station ha ka por ka jing ki quit India movement bat kat no tarek la broadcast nung kong ya ka nagatay ka radio station ka jubab ka badai kalong la thaw ya ka da ka Usha Mehta bat la broadcast nung kong ha ka khat saw tarik may lar khat khandai spa saw puar ngilayo pediang ye bun tli ki jubab na kinong sengap ki jongi bat inong job ilong ilalu es moment na Upper Jambal PO Gairong North Garo Hills District mentang ini pai sheki kubor ki babnia ka lingsun helicopter Mi-17 B5 jongka kenhun sipai Indian Air Force kabakit yau rang badu jong sipai ya dari ubabat ya kedan Chief of Defence Staff ubi pen rawat rengkat bat khat laingut ki bede nem kasi kalhap ha kawi ka klaw ka badan hajan ka snong kunur ha Nilgiri District jong ka jila Tamil Nadu nalor ka kunhun kinong nya lingsun UCDS bipen rawat lembat ka kuram ka jong bat ki bede ki he sipai na katnat ya dari Kiba sengran yu CDS, kiba kentup yu Brigadier LS Lidar, DA to CDS, Lieutenant Colonel Harjinder Singh, SO to CDS, lembat sanut ki PSO. Ka kurim jong u CDS rawat, kabaladan rengkat bat u hakati ke lingsun, kadai ka Madhulika rawat, kabalang ka President jong ka Defense Wives Welfare Association. Ka helikopter kabalahap, kadai ka batmu ban let hiar, hakakat lingsun Sulur Airbase. Dang ap menta ye ka jing penti kenai ki khatwe tili ki met yap ki balayo tam na ka tika klaw na ka daw ba ki la ingkhong hadu bamla itu shu
Menteri dari Sarkar India Rajnath Singh un pentip ya kini kejing hap keling sun ha ke dorbar parlimen menta kesengi kejing tokit kadang ya syakmat panlap ya kadaw jong kejing hap ketika keling sun. Menteri Rambak Meghalaya ukon sangma ulo ong ba ke sarkar kan penlong ye kejing pli jumut bat barok ke bede benta rengkat beginong mikmat jong kisengsan perthai helor kamat ke bede ba kejing kajaput bat kejela Assam. Hadian bakalak mi bnia ia ki kaipot jong ki likely ki committee jong kathan haswa ban long jing yalang bat ke sarkar Assam. Menteri Ramba ulo ong ba ke sarkar kadang penkre menta ban penbet shwa ia ki jing kajaput hakin ritli ki than khaput jong kejela ki bo ong ba ki long ki ba khamduna ki jing jelai jerwet bat ia kan ye on pendep no kham kloi kat balak. Shushu konrat ulo ong ba ki dak kisim ki ba pau ki pen i ba kalenti ka bet Hendai kata ka song ha ki kaipot bat ki jing yatai ki ban long ha kita yo ki ban wan. Ha kawi pat kaliang menteri ki kampo iyeng ke jela ba la kemen rembui ulo ong ba ke jela Assam bat ke Meghalaya ki kmi ban penbet ya ki kendum kendram jong ki jing ka japut da ke jingmut ke bayai ya bet ya bahalang. Ulo ong ba ki kenhun jurip na East Giant Hills bat Kachar district kini kendu bani penbet ya katu kan kiman bat ken sapha ek kaipot halani shwa ka khat santri uno pra kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong. Menteri katnat boarding jong ka sarkar Meghalaya uba Preston tunsong ula kubur ba katnat penmi boarding kadang syaram sapalat 8,000 kelut ka kabala penlang la palat shipos nementa bat ulo ong ba ka sarkar jela kadang yele ban penduna ya ka da ka ba nangsi ya ketika ram khendiat pa khendiat man ubenai uba tensong ulo ong ba kani karam kalong ke barat ba ya ka ba nang penlang la shipo hadu khat san snem bat menta ka sarkar ka ile kat bala ban penku ya karam jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited kata ka MECL habakaran halor ka jing pentri kam de ki smart meter uba tensong ulo ong ba ka jing pentri kam ki smart meter kalong ka badai ban priang nakadaw ba kini ki jai meter kini rap shibun ya ka corporation ba de ki pat ba nang pendam kam boarding kumju nakadaw ba ka jing ken ya ka rukom bam boarding kanong ka batik bat dan ka jing bakla ha ka ba penmi ya ka belai. Deputy Commissioner ubadi kimi ya ka West Khasi District lapen bena shuti ya ka khatlai trik no pra 8,000 arpaway ka bahab hakala si ublay ha ka bede bat kani barok ki office jong sarkar jela ki kashari bat ki jaka puli ki ba ha West Khasi District kin khang bat yo shuti ha ka khatlai trik ka bade ka sip sing CMD. Commissioner Secretary jong sarkar Meghalaya ubadi kimi ya ka General Administration upentip ba ka sarkar Meghalaya kala penbena shuti ya barok ki office rekam jong sarkar jela iba kentop ru ya kitna revenue bat magisterial court ha ka arpo kundai bat life way tere uno pra 8,000 arpo way iban long ki si shuti ki ba on sapenya depat house nem uban wan na ka bentai kini ki laisngi ki ba lalat cuti menta ubnai ki nong tri sarkar jong barok kiti kitnat ki bela kedo haneng ken hab ban wan tri pat ban penyedem ha ka khat ar terek ka khat khandai terek bat ka ar khandai terek jong ubnai leber 8,000 arpo ar palat shispa ar khandai klur san pusau lakli dawai tika covid ledep ban heri India ha ka nationwide vaccination drive bat ka jingken ye ki bela kot ne ka jingpang covid-19 ha kari ka long menta khandai pupra point lai hindri na ka shispa ha Meghalaya sakhat anut kibri ki liyo thamai ka jingpang covid nim ka sngi bat ar pulai ngut ki bat ki nong pang covid ki la kot ki nong pang covid ki berang don ha ka jing sya sumara Meghalaya mentai ki don ar spa sau pungut bat ka jingken jong baro ki bela klat no nak ni ka jingpang ha ka jela hadu menta kalong 6,000 sau spa nyo pusan ngut kasin jam tika covid ka basisngi ka bala tip ka health mela kam mega covid vaccination drive 8,000 arpaway ka bala penlong da ka mau plang CHC da ka jingi trelang bat ka mau plang CNRD block kala long ha mau plang nin ka singi bat la pli ya ka ni ka lempung tika da UMLA ka mau plang constituency uba i lengdo ha ka jing kren kot ka jong ba lengdo la pen pau ya ipat ba upen ka mau yaki ba ka jing kot jing kia ka de ka spa
bat bala ban sumar ban pene ya ka kot ka kya leng ba ka jing le khoi ha ka jing million ka baman la ka si bat la aji ro ru iki nong tre ka tana ka kot ka kya ki bala penong ya ka ni ka help mela bat ru halor ka jing sakri jong ki asha ya ka mau phlang kham tam ha ka khep baja ka covid-19 ka deputy commissioner jong East Khasi district ka kong Isawanda lalu haba ajing kren ha ka ni lempung kala kuntu hi pa ba kinwan shakmat ban ITK banyada ila dia ka klam covid-19 hakani kelempung ki don ru ki jaka ki bala bu kerpang na bentaban penrung kerteng adhar bat MHIS na lor ki ba ITK covid kat tu kani khubor klakut kablawan sapina ka on India radio Shillong.